Bapak mana kata keris ni yo sta chweres ning da. Iya riam baru koi. Tang bai ko aro ben pen lu tam hagi thai nong kendong henry dalami na ketu keceka unong riap la syak nyot ban bila ngong syak nyot ka sarkar ya i unong riap uberit beria ka ai kuno ban pen he i riap kari rengas kwa ban ong tang sketin agetin Kadang program ke pet daka MBDA na duduk na po Shillong nanti na center ti hapo blok pada long na kaliang joka office ngi penya ya kani ke ngi pet mo kidon kini ki staff jungi kum ki assistant manager nang ta ki program associate ki business planner kini ki staff jungi ki ba pet ya kani ka focus program ne ben penyai ti hakani ka focus ka bangi ong kamot kaya rap ban form ya kini ka PG kamu kini ki producer group ka bangi ong mo producer group ti minimum ban form ya kini ka producer group kalong shpongut maximum is 20 kade arpo mo kade arpo ti habaki form ya kini ki group nakaliang jong ka office namar hapo block ni don ke EFC ma hapo district ki don ka basin hapo blong don gani ka EFC te gani ki EFC kini ki staff ki batre hapo ka EFC ki let hapo field pi in mar ka block kala he ngile kumno ngi divide iki circle te in each circle ngi bu kini ki staff jungi ki program manager kini ki business planner ngi bu iki hakawai ka circle ngi divide kat kum ka jung don jung ki staff Teki kin focus ya kani ka ban form ya kini ki producer group hapo ko to ka area ka jongki teki kendo ki brio ki batai shwai ki ai awareness program ki ningkong ki kendo shwai ki sordar ki rang ba shnong ma ki pentip shiki bakadon kum kata ka program na kaliang jong ka basin na kaliang ka basin haka jing pniat hapo block na ka EFC teki ye kendo ki batai shwai ki sordar ki rang ba shnong ki nong ikmat habo shnong dala dep ki fix ki ni meeting but ki ken kanang ban pen bana hashnong bakan don kata ka kin one ki ni staff na po block office ban ai kata ka jing shai halor ka ni ka focus program ka ban form ki ni ki PG tenang ta hakatu ka meeting ki batai ki ai awareness program ki batai kumno ban form ki ni ki PG ka ai ka jing mentoy ka ai ka jing yarap ka ban wanra mo yaki nong rep jungi amar pi kumbai ino hapo kani ka area jungi cha ka than maurung kneng block hi ki bon bha ki nong rep te ini ka jingwan jung kani ka PG mo ka jingwan jung kani ka focus program and ka formation ni ka PG kani rap bhai ki shibon ho oi kam da day ka jingi rap ka bon mo ka bikin laban expect ban yo shibon ka jingi rap yaki nong rep jungi Namar pi kumbai ino hapo kani ka area jungi cha ka than maurung kneng block hi ki bon bha ki nong rep te ini ka jingwan jung kani ka PG mo ka jingwan jung kani ka focus program and ka formation ni ka PG kani rap bhai ki shibon ho oi kam da day ka jingi rap ka bon mo ka bikin laban expect ban yo shibon ka jingi rap rei ka along no kum ita ijing ya ka bakila don ka bakila tre ka bakila judon haladi ka bakila ju pentre kamut ka krishan lalong kum krishan no kendiat ken yaki bakin yo ya kanika ayu mo jingira te kindala de batai ki kumno ban form ke jingira nda ki briu ki la kham sngo tho te ki briu ro habaki sngo tho ki wan hi shakman ki bon kuma po marung kreng siana di blog hadu mentah hingila don hadu shispa san phau tuli ki PG nei te ki briu ki sngo tho ba ho nakaniru kadon kata kala jingira wat la ilong ibarit rei khendiat chibu menta uwei ubriu uyo san hajar lada as group ko mga ongi phimene ar phongut ki form hakawe ka group maximum tiklayo shilak tengka klayo ba ka jingerap nam ta jong ka group
nalor berkila don lupa let's say karep karyang kila don lupa hapok karep karyang kila jutrei kila kiyo sa ini ipisa benrap kendian te kalong ke jingerap kenyiki mo ke jingerap te ki kemen bat ki brio ki shim ya kani ki shim kenya kani ka kabu te mde bakim ayu kentai ki shim ka kabu namar baki sotho ba idon hi ita ijingyo nakani kaliang mo wala ilong iba kendia ru tela de kidon chipomot ka group san pawajar kilayo ta kamot layo ba ken manirap nakaliang banthit bo kaliang banthit sembai kini baro ti ngasngo kumba kadai ke ka ba sarkar hi kala mo ka pek ka manggen namta jung ki ba khamta mi kinong rap jungi namar ba kumshani sha po thain ti hoi kum kinong rap bon ki lesi ki jing nong kum no ki ba ki kendo mo ki jing ki ba ki kendo habon ki liang ti tangba ini kendiat ilong tangita ipisa benrap lane I jing yarap nakaliang jong ka sarkar mo te hoy ka sarkar kala thau hi bon ki lat lenti tamba ini idi iway ibahap hapo ka jing pet jong ka block mo kum video hapo ka jing penia jong ka EFC hapo ka block office ti ini idi ta ayukan kita program bagi ong mo PG